Ka MDC Nongpoh ka Kong Rona Kemdet kala Leit Jurip ya ka Common Facility Center ha ka Shnong Mawiong ka bala shusa yingja ya ka bala shna house nem arajar khatlai hapo jong ka BRGF scheme ha ka jinglot ka ba shongdor arphol tingka Wat hadian bala depshna shipos nem menshwa lashna yakani ka center khnang ban kershan yaki kam Thain Jain bat ban thirksai henry kala shusa yingja klem trekam Rengkat kejing sanran lang jung kinong yalam Shnong ka kong kemdet kala kular ya kinong shong Shnong bakan ra ya kane kamat syakitanat baca menteri badai kemi ban banjur halor kejing dan kam ban pendan kam ya kane ka Jaka na ka benta kejing mentoi jong kinong trekti ki bana ka Thain bat ban pentikna baka pisa ki paj ba kan nam le no ai Wat lada kan ke building la shnaya kala slemba henry kala shu sa yingja kumne ndon ba pendon kam bat kalong ka jing du nong na ka banta ki nong Thain Jain ki jongi na ki ne ki dong ki Thain de halor jong kan ne ka nong rem na ka liang ka jonga nga mata ka sngi nga wan lang arun kat ka jing pentip ya i rang ba Shnong ba ka dor ba Shnong hi ban ong bang kwa ban lepet de jongo hidala de khnang bangan yo ban penso pen sengapat ki bor ki badai pet ya kan ka banta ka West Jain Tier